Ka Voice of People Party ha ka khat santarik mentau benai rempang arhajar arpulai ka lepelat patba ya kamat terikam jangka na ka bentak election Emily arhajar arpulai. U Presiden ka VPP uba Arden melabasai mat ulai thu ba ka seng VPP ha ka ni kamat terikam jangka seng ka don ka jing ang nuat ban rat dingkong ya ka jing duk bat kerdo ha ka ni ka jala Meglaya ban rat dingkong ya ka bamsap bampong ban wan ra biang ya ka senchar khadar ka bakhoi ban penne pensa e keriti dustur bat kendau bat siap jangki riulom ban penne pensa e kemei mariang ban kintiu bat pen kubor ki samla ha kapuli puthi bat jinglong babha bekin long ki balarkam bat kiwe kiwe de mat ki banilam shai ni kaseng kadon ye kini ki GE bat jing anglot nakam ta kecela kabanin kong baga jala mi halia kanong ka basyan hapo lak et ke hi singmana jongka bat baga yo ka kot jongka jala kan kiura song bat ya ke jingduk onrat ingkong kaba baga jala kan don kinongelam ki basyampang baklan bat baslo kabalai jingsuk kan sinshar ya katombriu manbriu banonra ya karoi kapar habaro kiliang kabasau baga sinshar khadar kanong helo ki nongrim jong ka sinshar pai ba bashisha bakhod basong shngai baket kli bamsha shiliang bat bashai kadar kabasan baya ka jingdon gm ha ka jala on bha banta marangkat bat on penon kam tingkat kaba nriu ba on penne pensa ye ka riti dustur bat khando bat shap jong ki riulo kaba hinyo ba on sumar bat penne pensa ye ka mei mariang bat marmot hai ki jaka kibla chulo kaba phra ban pelong ye ka Meghalaya ka jala ba biang e banonra ya ka jingbe tingka investment kaba khandai ban kintiu bat pun ko bori di samla ha ka puri puthi bat jinglong ba bha ba kinlong ki balarkam kaba shipho ba kan don ka jingburam ya ka long kinthei long shinrang bat banom don kanu kanu ka jingyong shiliang khama halor jongka haba syukran lingkon ka seng ka anglot ban pin khim ya ka perkhat perdan ka shongnia ba bet bat babha ban pin rasong pat ya ka san longbriu manbriu ka babha balayo pateng ni long shwa bat ban pin kladur ya ka Meghalaya kum ka nongmuna ba kan sai ka ri India hi pro ka wei ka BPP ka nge scam aka sinchar khadar ka bakhoi basuba